Shisha ruh ïa U Blei Trai Kynrad, la ri la sumar ïa ngi, bad skhem thymmai, ba suk bad kmen ïa phi baroh iwei pa iwei, ki paralok, ki parda parasnam, kiba ïadon lang hangne. Bad khamtam eh ïa ki nongïalam jong ka party, President Rangbah jong ngi Bah Kevin Mylliem, i Working President jong ngi Bah Banteidor Lyngdoh, kine baroh arngut ki dei ki MLA, bad i Bah Bantei i dei Minister. Nangta ïa baroh phra ngut ki candidate kiba la ïadep ban pynbna mynta, bad kumjuh ïa i Bah Lapang iba dang wan thymmai mynta na poh Umroi, ma i ruh in sa ïoh lang ïa i ha ka thong. Bad nga trai ïa i ruh in sa ai, ïa sngi sa ai ïa ka symbol. Bad ïa kine baroh ki nongtrei jong ka party, jong ka central body, bad jong ki zone kiba pher bapher kiba la poi lang hangne. Bad ki paralok jong nga kiba wan lang na Nongkrem constituency. Ïa kine ki paralok jong ngi kiba dei na ki media, electronics bad ki print media ki don lang, ki pynshngaiñ lang, bad khamtam ïa phi ki longkmie ki paidbah ryngkat lang bad ki khun, da ka mynsiem kaba phi sngewkhia, ki wan ban pynshngaiñ lang, bad ki khun jong phi ruh ki don la ka jong ka bor kaba kynja Blei ban kin bok ïa ngi ki candidate jong ka party UPDF ba ngin ïoh ban poi sha ka thong baroh phra ngut kiba declare mynta, bad kumjuh ki ban sa declare ruh ngin sa ïoh ïa ka thong jong ka jingjop. Te mynne ngi la ïakren na ka por sha ka por. Ngi la ïakren bad baroh kawei ka jylla, ngi la ïakren shaphang kata ka high level, shaphang kata ka low level. Bad ki la wanrah ïa baroh ki jingeh kiba la kujait, kiba la bun rukom. Bad ki party kiba pher bapher ki pynksan ïa la ka jong ka nia, ki pynksan ïa la ka jong ka nongrim. Te hynrei kynmaw, ka party PDF, ka seng kaba la ïeng ban shna na bynta ka nongrim jong ka jaitbynriew, bad ban shakri hok ïa ka jaitbynriew. Kynmaw, lada ka party PDF kan wan ha ka bor, bad khamtam ma ngi baroh phra ngut, khyndai ngut, bad kiwei de kiban sa shah jied, bad kiban sa nang ai shuh shuh ïa ka jingpynbna na la ki jong ki jong constituency. Kynmaw ba ka party PDF, naduh mynta sngi phi baroh ki nongtrei jong party ha la ki zone ki zone, pynbna sha ki paidbah ba ka party PDF kan weng ïa uta u high, kan weng ïa uta u low, kan wanrah ïa ka jinglevel. Yn sah sa tang u level, ngin weng noh ïa u high, ngin weng noh ïa u low, kata ka long ba ka jingïaryngkat lang. Kata ka dei ka kam ba ka party PDF ka dei ban. Mano ba shna ïa ka high level, mano ba buh ïa kita ki low level. High level ki dei ki kynhun jong ki nongkhaïi, jong ki kynhun heh spah. Bad ba mut katba don ym kheiñ sngap, bad ym burom ym pyrkhat shuh ïa kiwei. Bad ki low level ki dei kita kiba shah thied ba shah ibeiñ ha kita ki high level. Kiba kynnoh ban kren beiñ ïa ngi, kumba long ïa Bah Roswell, bad kumjuh ïa nga ruh ki ong baduk shi baduk bad kumta ter ter. Hynrei dei ma ki kiba leit ban thied tang da ka pisa shisien san snem. Ki leit da pisa shisien san snem, bad ki ai da jingai sngewbha kiba har rukom, bad ïa kiwei kiwei de ki leader ne ki nongpynkhwat ha ki shnong ki thaw, ki leit ban thied da ki lak ki lak. Hynrei ka party PDF kan weng lut ïa kita. Ngin weng ïa kita ki high, ngin weng ïa kita ki low, ngin wanrah ïa ka jingïaryngkat. Ïa uba riewspah, ngin ong to nang riewspah, ban ïaseng ïastad ka jingtrei kam ki jam la jam, hynrei phim don hok ban knieh ïa ka hok ka jong u rit u rit. Hynrei u rit u rit ngin pynkupbor lyngba ki kyndon jong ka aiñ kiba pher bapher, ki policy bad ki program kiba pher bapher, ba ka sorkar ka ju shna, ka ju thaw, naduh ka state government haduh ka central government, ban kyntiew ïa u duk u suk, ban kyntiew ïa ki nongkyndong, ban kyntiew ïa ki khynnah samla, ïa ki nongrit bad ïa baroh ki bynta ha ka jylla Meghalaya baroh kawei, da kaba ngin pyndonkam hok, ngin trei hok, trei kam hok ma ngi. Ym tang ma ngin sam hok ïa kata ka skim hapoh ki constituency, hynrei hapoh assembly ngin buh dien ïa ki policy kiba pher bapher, khamtam kine ki poverty alleviation program jong ka sorkar, kaba mynta ym don shuh u nongpeit u nongkhmih, kiba dei na bynta ban ïoh u baduk u basuk, ban kyntiew ha ki thaiñ nongkyndong, bad kumta ter ter ka party PDF kan leh ïa kata ka kam. Bad mano ba shna ïa kane ka high, bad mano ba shna ïa kane ka low, kumba ong nga mynne, kan kynmaw hapoh ka jylla ka jong ngi mynta dei ka party NPP bad dei ka party UDP, kynmaw bha ïa kata. Kine ar tylli ki party ki shna ïa kata ka kynhun, ki high bad ki low, ban pynhun ïa kita ki riewkwah spah, ki riewkhan myntoi kiba don hapoh ka kynhun ka jong ngi. Mynta bad ynda la poi ka por election ki pyrshang ban pynsngewthuh bakla, ban ïalam bakla ïa u paid. Ka party PDF kan ym thied briew, kan ym die briew. Bad kynmaw, ka party PDF ka dei ka party kaban trei da ka kam. Ngi ong ka kam kan kren kham jam ban ïa ka ktien. Na kata ka daw ka party PDF bad ma nga ruh kumjuh haba nga leit hapoh constituency la jong, ngam ju pynmih ïa kito ki kyntien kiba shu pyntieng ko tympan tang ban khring ïa kata ka vote lane ban pynshumit, ban pynkhynñiuh ïa ki paidbah nongkyndong kiba plie ka ri shi ka ri ha tmier jong ka ri. Hynrei ha ka por ba ki don ha ka bor da ka laitem sawtem, naduh ba ki dang khynnah samla haduh mynta da ki la dei khun ksiew, kajuh shi kajuh, ka ri shi ha tmier ka ri ha tmier ka ri. Hynrei kynmaw ka party PDF kan ym ong ïa kita ki kyntien, kan sei na ri, ngin rah sha jrong ïa ka nam ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew. Da kaba ngin pyntreikam ïa ki aiñ kiba khlaiñ, ngin sei ki aiñ ba khlaiñ, ngin shna ki aiñ ba khlaiñ namar ka ri bad ka jaitbynriew halor ka khyndew ka shyiap, halor ki marpoh khyndew, halor ki khlaw ki btap, halor ka synshar trai ri trai muluk bad halor kiwei bad kiwei de ki bynta por, na bynta ki khynnah samla bad na bynta ki longkmie, na bynta ki nongrep bad kiwei kiwei de ki bynta, kat kaba ngi shah hapoh ka jylla bad ha ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Kata ka dei ka party PDF kaba kan leh ïa kata. Bad sa kawei shuwa ba ngan shong ngam kwah ban pynjrong. Sa kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi. Phi la ïohi, phi la ïohi mynta, phi la ïohi mynta ka sorkar, kine ki party heh kiba kam, kiba ïaleh ban thied ïa ki briew jong ka party PDF. Mynta ki don ha ka bor tang 5 snem, ym pat don. Phi ïohi ki la shna ïa ka office kaba heh ba heh. Ki la shna ïa ka office kaba heh ba heh. Kynmaw ïa ka party PDF ruh, kynmaw ka sorkar ka la dep allot ïa ka jaka. Ki briew jong sorkar kim dei ban leh klet, ki la dep allot ïa ka bhah jong ka party PDF. Hynrei ka party PDF kam dei ka party kaba ki minister kiba don ha ka bor, kiba klun sha lade, kiba pyndonkam bakla ïa ka pisa jong sorkar. Na kata ka daw haduh mynta ym pat ïoh ban shna ïa ka office. Namar ngi kwah da ka synñiang kaba u paidbah un sa synñiang ynda la don ha ka bor, ym dei da kaba pyndonkam bakla da ka pisa napoh ka pla tyngka jong ka sorkar. Bad kum mynta lei lei pyntreh ma phi ko ki paid. Naduh ba synshar ka party NPP kum u Chief Minister, ki leh donbor shaba palat. Ka pla tyngka baroh ki department kiba generate ïa ka revenue namar ban pynriewspah ïa ka jylla, kiba lut ha kti la jong baroh. Na kata ka daw ki shna ïa ka building sha Delhi, ki shna ïa building hangtai kiba kham palat, wat ïa ka secretariat. Bad kumjuh mynta nangne da ka pisa jong ngi, da ka umsyep jong ngi, u duk u suk, u kup knup, u kup trap, u kup shiliang, u sem shiliang, kaba wat ka central government ka ong ai special fund, special assistance ïa ka jaitbynriew Khasi, ïa ka district council kaba ïeng ma synshar na bynta ki Scheduled Tribe. Bad kumjuh ïa kiwei de ki jylla North East kiba dei kita ki tribal states. Hynrei ka party NPP ka pyndonkam lut bakla lut ïa kane ka pisa. Mynta ka la pynkhreh ban leit sa shatei sha Tripura, ban leit satai shatai shapoh jylla Nagaland bad sha kiwei kiwei de ki jylla kiba kham heh, da kaba ki khlong ki pynduk ki pynkynduh ïa ka jylla jong ngi mynta. Na kata daw ha man la ka department mynta, ha man la ka department mynta, ka don ka jingkynduh pisa kaba shyrkhei shyrkhei. Na ka daw ba kita kiba don ha ka bor kaba peit ïa ka pla tyngka kim ailad, kim ailad ïa ki briew kiba trei bha, hynrei ki pyndonkam bakla lut sha ki fund jong ka party bad kumta. Ban ai ïa ka bhah jong paidbah, ym don ban thied candidate ha man la ki constituency, ki don ïa ka pisa. Na kata ka daw mynta ka kynti ngi kwah ban khot ïa phi baroh ki paidbah, to ngin ïatrei shitom. Ym dei ba nga beiñ ba kynnoh ïa ïa ïa, hynrei nga kum u briew ba shakri ïa ka imlang sahlang, ïa ki barit ki baria, nga ïohi bha ïa kane. Na kata ka daw mynta u paidbah jong ka Nongkrem constituency, ngeit ïa nga, ngeit ïa nga, phi ruh phi dei ban long lang ïa kane kajuh ka sien. U paidbah jong ka Nongkrem constituency u dei uba stad. Mynta u sngap jar jar. Peit ma phi hapoh social media kiba comments ïa ki candidate, kiba comments ïa kine kitai, don kiba reject ïa uta, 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 uta. Hynrei ki briew na ka Nongkrem constituency jar jar kim ju comments wat tang shi kyntien. Namar balei? Ki tip kham bha. Ki tip kham bha. Shatei ka ong ïa la ïa kita ki heh spah, kita ki heh bha, kiba shu wan sbun tang shisien san snem. Tang shisien san snem. Ki la ïa ïa kita ki heh takam. Pyntieng shi pyntieng ko, tympan kari shi kari, hat kner keret. Hynrei ynda pynkup u paidbah ha ka bor, ar term, lai term, kum MLA, kum MDC, kam don ei ei ruh em. Ki kam kaba ïa na bynta u paidbah u duk u suk. Shah thombor u nongrep kim don kren ha assembly. Shah thombor ki nongtih maw ki shyiap kim don kren ha assembly. Shah thombor ki nonghikai kim don kren ha assembly. Shah pynduh kam pynduh jam ki khynnah samla jong ngi naduh u snem 2012, ka reservation policy ha ka jylla ka jong ngi la shah ktah kumba 20% na ka bhah jong ka jaitbynriew Khasi. Naduh 2012, naduh 2012. Dei lyngba ka notification 24 tarik u bnai ba khyndai 2012. Ngan sa pyni ïa phi lada phi kwah ban peit ïa kane, da kaba ka sorkar MUA 2 ha kato ka por ki pyndonkam da kata ka provision ka cut off marks ha ka examination. 20 marks yn ai tam lypa noh ïa ki samla na ka ruh. Wat u khynnah u samla Khasi u hap ban thoh extra 30 namar ban ai bha ïa ki. Kane i bynta i barit ngam kwah ban pynjrong namar ba ka por ka lyngkot. Hynrei ai lad ïa ngi buh ki jingduwai, ma ngi baroh ki candidate jong ka party ngin poi ha ka thong jong ka jingjop. Haba ym tip aiñ, u nongïalam jong ka party PDF un rah ha ïing dorbar thaw aiñ, ym dei sha ïew, ym dei ha Motphran, ym dei ha madan student, ym dei sha ïew sha hat. Kynmaw bha ïa kata. U nongïalam jong ka party PDF kin long kumta, jied ïa kaba ha ïing dorbar ngin sa tlan ïa kata ki aiñ. Kiei kita ki aiñ kiba wan thombor ïa ka hok jong u paidbah ngin ïa kyrwit. Ngin ym kynnoh ïa ino, ngin ym ong Khasi bym ïa tylli, ngin ym ong Khasi ba ïa tam tyllai, em ngin ym kren kum kita ki kyntien, ngin trei hi ma ngi da ka kam, hangta phin sa ong artat, la pynshisha ka ktien ka jingong, ka kam kan sa kren kham jam ban ïa ka ktien. Bad kynmaw u Bah Ijenstar Gurgalam, u candidate jong ka party PDF nangtei na Nongkrem constituency, un dei u giant killer. Un dei u giant killer. Kiba leit ba heh ka nam kylleng kylleng. Baroh baroh mynta ki paidbah jong ka ri Khasi nga i sap sap bha. Ki nang mutdur ba kine ki khiew thylli kiba sawa, kat shaba leit kat shaba wan, hynrei hapoh ym don ei ei. Ki don khiew phiang ha ïing, tied ïa u khiew uba don um, bad tied ïa u khiew uba ym don um. Khiew phiang uba thylli, sawa tang ka lyer kdong shi kdong. Uba don um jar jar u sngap u trei la ka kam. Ïa i trei shitom ki nongtrei jong ka party PDF. Buh ka jingduwai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Sa shisien pat ngin pynïarngew ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki kam kiba ngin sa ïa kyrwit hapoh ïing dorbar thaw aiñ. Sa tang shi bnai ka la dei ka por ba ngin rung noh hangtai. Buh ka jingduwai ba ngin ïa rung hangtai da kaba suk. Khublei shibun ïa phi baroh iwei pa iwei. Lada ki jingkren, ki jingai jingmut ki long kiba seisoh, ki long kiba don jingmut, rah shapoh ki constituency jong phi, rah ka liang sawdong ïarap, ïarap ïa kane ka nongrim khnang ba ka hok bad ka jingshisha jong ka jaitbynriew, ka jingshisha kaba khuid bad kaba don jingkyrmen kan wan pat lyngba ka mati jong ka party PDF. Khublei shibun, sha jan.